Halor ka khubor ba u Working President ka seng Congress u Bah Pynshngaiñ N Syiem ba u lah ban ïeh noh ïa ka Congress bad leit ban pynïasoh noh sha ka BJP. U President ka MPCC u Bah Vincent H Pala u la ong ba ka seng kam pat ïoh ïa kano kano ka khubor halor kane, hynrei u kyrmen ba u Bah Pynshngaiñ N Syiem un shim ïa ka rai kaba bha tam. Haba kren ïa ki lad pathai khubor, u President ka MPCC u la pynpaw ka jingsngewkhia ba u Bah Pynshngaiñ N Syiem um shym la wan shuh sha ki jingïalang jong ka seng, khamtam namar ba u dei u nongïalam uba khmih ïa ka thaiñ Khasi Jaiñtia. U Bah Vincent H Pala u la ong ba kane ka jingleh u Bah Pynshngaiñ N Syiem ka lah ban dei namar ka jingdiaw jong u ba u shah rem noh ha ki election MDC. Bad lehse u kwah ban don ha ka seng kaba don ha ka bor ban pynneh ïa ka bor ka jong u ha ka kam saiñ pyrthei. U Bah Vincent H Pala u la ong ba ka Congress ka donkam ïa u Bah Pynshngaiñ N Syiem namar u dei u briew uba stad bad uba shemphang bha ïa ki aiñ jong ka District Council. Hynrei baroh ka shong ha ka rai jong u shimet. U President ka BJP Meghalaya u Rikman Momin u la dep ai ksai ba don ki heh ha ka liang ka kam saiñ pyrthei kiban sa rung shen sha ka seng BJP. Ai Bah Pynshngaiñ hapoh party jong ngi iwei i briew ba contribute bha khamtam ha ka liang ka District Council, iwei i briew ba stad bha ban tip lut ki aiñ ki rule hapoh District Council, ngi donkam ïa i. Hynrei kumba ong namar i la rem ha kane ka elections, naduh ba i rem ha election nga sngew i don ïa ka jingsngewdiaw. Ngi ha Congress ngim don bor, ma i pat ïoh i kwah ban don ha ka party kaba don bor ne ngam tip. Tang ba im ju ong re nga ba in phet, in phet kata im ju don re ka discussion sha ka liang ka party. Tang ka dei ka jingshisha mynta la 45 tylli ki meeting ba ngi khot im wan shuh re, nga shu sngew ba ki ong ki briew. Hynrei ngi na ka liang jong ngi, personally na ka liang jong nga ngim don ei pyrshah ei, hynrei ïoh i don pat ka jingsngew ba i la rem ha kane te i dei ma i ba lead bha ka District Council. Ïoh i don la ka bei pat ka jingpyrkhat te ngam nud ban ong. Ka long fair enough ïa i, ka long namar ba im jop re, lada i kwah ban sdang kano kano ka political career ka jong i te kata ngam don jingong re kano kano, hynrei ka bha namar ba mynshuwa i don ha kawei ka party shah beh noh, i leit sha kawei party, don ha kawei party kata re shah beh noh, i wan bad ngi, ngi te ngim beh re, mynta mynshuwa Congress la shah beh, mynta te ngi ngim beh re, ngi pdiang. Ngi la long i working president, nga long president, di working president. I working president i peit ma i Khasi Jaiñtia baroh kawei. Te ngi donkam ba i jingshisha, hynrei kata ka shong ka jingstad jong i, ngim nud ban ong ïa kata. Hynrei personally hi ngi na liang party ngim ju don kaei kaei kaba ngi long pyrshah ïa i lane ngi hano kano ka bynta.